Kiadan hadu lain ngot ki MDC nak kesam Kongres. Kamju ru nak kesam UDP ki ba pengkre ila dia menta mande penyeso no Shaka National People's Party komisi benta pam pengkre nam tak edition MDC ke Solution. Ya kanila penting kenaru do no lambarang ba cuki MDC ke NPP ha ke HDC. Berderu CM ke Council pa penyat sing CM ha bekeren kilap ta khabar ning kasngi. Habai dei baka jing rong dangshen jong iwe naki MDC jong ka party Congress ban penyesno yala de baka party NPP kadai ka jing shisha ka ba nakal yang i MDC jong ka mairang nila yo ban pedang ye ish ka party bat ka jing wan ka jong i se ka long ka ike ka rai ka baila shim rangba ringkat bekinong kashan ban baila sungthu ru ba income yo ekalat ban ajing syakri ke ba khamhai ki pai ba de lingba ka ni ka party NPP ke badan hakal yang sensyar menta te bat kiwe ki kamru ki bangila persyang le se haibor berit kum CM bat ka kenhun hi bar ko we ngila persyang banetre ka ba penlong le se kini kiwe ru ki dukhat ban ajing kersyan kamtam ya ka executive committee ka ba dangshen ngila yo ban shimti bat menta kala ya chakmat ki danru sekiwe ki MDC nak party Congress bat nekiwe ru wat nak party UDP ki ba shen ngin sa yo ban pedang ni ki syaka party ke jongi bat ya kata ngin le tang shudap ka assembly session kaban kut ha ka arpunyong parik uniu rempang te katahi nakalyang jungi ngi persyang ban tre bah ya kakam hang ni po district council ban penimbiang sa hisien ya ka spirit jong ka district council ka ba katkum kariti sensyar jong kari India kala ai boringi kamtam ban penne pensa ki jinglong jingman riti dustur ki ba khasi long shua man shua la hikai ngi nadu ka bat khendo bat siap ngila dan la ka jong kalan ak hadu ka ketin ka thli ru ngila persyang kat bala benang ben scam te da pipai ka sensyar khadar ka jingdan jong ki it ki hima ki sim ki lingdo ki wahadadar ki sardar kini ke de ki jing hikai practice jong long shua bala hikai ni but nakalyang ka riti sensyar jong kari India kat kum ka six schedule la ai boring ni ya ka bangin la ban kam pen klan shu ban itu shu yaki te kani hile se la ban long ba ka jing tre ka jungi hakini ki kendiat por sika penlong ikiwe ru KMDC ban shania ikani ka executive committee ko bangta but ni ngait scam but ni kerman scam ru badaka jingwan jingini perlok ban ajing kersyan ini ngiru nginang yo mensim but nginang la shu ban kam tre bha namar ba ngidang don kam mi jing tre lang ki babun nakam ta ka jing mentoi jok pai ba but nakam ta ka jing bha jing miat jok ke imlang salang but kari khasi brokawe kumbalong menta sa kumbal laingut dan sa laingut ya menta kau fi dang keli menta singi de serio la shali singi yo dang dan biang bawan ngam nang ong kata te sa laingut kumalong menta te ngiru ngin persyang hi kat bala ben trai bah ya kakam kumbala ben syat la syania ada ki para MDC te haduk menta ru ngi shim hi ka jingya ajing mut lang ne ke jing trai lang na baru ki executive member but ki perlok MDC ru ki badan hakal yang sensyar wat ki badan hakal yang yatai ru da ki don kam kanu ka jing don kam se ki kendo jing ki don kam ru ban ajing mut benang kampen bahar kom trai kam juga isi ngi kloi ben pedang but ngi sngap kan yaki habakiwan te kam hadu menta ta kadau kan ka environment ke jing trai kam jungi po council ka long ka ba ya be ya reti ka ba sultanat se la bano